Kamat jingye kran halor ke reservation policy bat ke roster system ke long shisha ke ba banyatai bat habang ya kran bat ki samla puli bat kitu ki badang ya khon ban yok kam la ban pen shisha ba ka dei shisha kamat ke bajubu ya ki hagi jingmut jing perkhat bat don ru na pedeng jangki ki badu thia do dam namar ki ling a ki pisa haba perkhat ya ka lawai lade haga jingye kran bat kini ki samla ki badai tek na ka ni ka rilum khasi jantia ki babon na ki menta ki ong lara ki laipun riungot kita ki nongmi khmat ki ban na ka ni ka than kim perkhat ya ka bha man toy shimet jong lade klempep barok ka jing ang not jangki kan urlong bat kata ka reservation policy ka bala don ka ba ki ken kadap dagi jing duna kan om long shu ka ban no shiliang henry kan long ka jing man toy ya barok ki nong song snong kham tam e ya ki pateng gi ban wan Kajing kentu janga ya ki MLA jangi kini ki life hundred MLA jangi ki bangi dang sudah ban vote menta kan ai kan ka position mo kum ki nong sen shar jangi bakin la ban bangin kin la ban pressure so ya ka government ban ai sunan bakan penkala ka act mnei bangin phai dien saka khat khandai nyo puа 1972 hendai bangin ya na kan ka snam sakmat nadu bangi implement ya kan ka policy ya kan ka act menta ngin ya sakmat nadu nang ne nginum phai dien so ban compensate namar kum bang ong hi men sha men kani kala di kejuk bathamai baro ngidan laka bor ban nginya le kat bala kentu sasisian yakini ki MLA lai pun rengot bakin dan ka special committee bakin pej bah halor kani ya ka jinglong jingman bat ba kin la ban le ya ka baron kam khnang ba kanuman ra ya kanu kata ka jingya pher jai ban riu ne ka jingya pher hapreng ki khasi ki garo ne ki nu kino ki ba im basa namar ngilate ba hang ne ha khasi ngibun ki jaj benriu ki bangi em omdai tangi khasi omdai tangi garo bat ki bon ki wi pat maka no ra kanu ka jing jia ka balong ka ba ngila ban ong kan kani ka di ka kam yo aja ka kam kajam ka bangi di ban yo de ka la ban wan raru sya ka jing ka bom sultanat ha ka imlang salang dengan kerpat yakini ki lai pun remote ki MLA bakin shimkhia halor kani bat bakin le ya ka baron kam ka jing kentu yakini ki barok kinong mikmat mdai tangi kinong mikmat na ka jaj bro ka jungi de kinong mikmat jong ka we jong barok ka we ka jela baki de ban khmi bat yet biang ban sani biang ya ka roster system hapok ka jela ka jungi khanang ba kanam dan ka jing kata bat ka jing tukam tungjam kan yaj bet ya jaranti akisnam ki banwan ka jing ketu sunga ya ki MLA haduk menta haduk bakalong menta kalong bakin review swa naduk basdang anda kila de review kin sabisar bania kin sabait bania kumno kalong naduk menu lak sedang bakin review nomor lak sedang naduk kat kendai spa anyu puar te kan bagi sengi por kinang ya te kecing kelar kanang ya te bakin perkat kan halor kata ru nomor ngi kum kisamla puli ada ka bahak tungkam tungcam kaduna tham sem jing he te ngai syukur pa de ki bakin perkat lem kan halor songi ki khon samla puli ki badai kalawai jong kari bak chat benriu hi barak awe jing sngo janga ya ki niki life hundred ngot kinong mi khman tengah sngo ba ki dan kam ban le ai na ka benta ka ni ka ri ka jongi namar ba it's lacking behind since ba kini ki jobs menta ru ngi bonsen ba ngim ju kham yo hi mangi ki khasi so ki yo bet bonsen ki garul so ai kum ba ki la kular men shama ki la kular te ki di ban ya shakhmat kin ba jing kular jongi ka ek ba ki la mut ba ki la thrang they will do and move forward with this motive ka ek ba ki dan kin le beli kalong ba kin sim ya karno ka rai da ka jing song thu ba kin sim ru ya ka rai ka ba kin perkhat ya ka lawai namenta kham tam yu yangi di pa ka sin mar ba kini kidan mentah ka bor kila ban wan ra ka jing kala kumba ki yai kran ru ki election bakin la ban bersangkat bala ban yarap yangi pa ba tu kumta nga ka pa da kini ki abli ka jongi bagian perkhat ha kam ta bagian ai kata ka jingyada ka bakar pangling ba jong di ka reservation policy yang gi pajba juga rikasi juga beri mil trap di blok away kalau dong kal bala bagian ai kata ka jing toy lang ke yang gi kunjuk tingi kum gi nong thabut mo kum gi samla puli artat ha juk kapur ni la pendap ya la ka jong ka kamram ha kini ki benai bala awan mo da ka bangi la poi kini ki polling station jongi bangin tap ya gi vote ki jongi bangin penpoi yaki nong mi khmat nakani ki laipun riu tali ki constituency ke badan hakani ka jela mekalia tie kawai ka kerwa kawai ka long suggestion ke bangi yu long hot mentaling ai ba kila ya kwa himo bakin kit ya lingkor jong ka jela
kini man pitu na benta ka lawe ki khasi jantia mo ngam ong ra ba to long kini kiwi ki jat ban reu ma ba ngin isi yaki na ngem dei ka jing isi kam dei ka yu henre ngi kwa yaki ni ki nong mikmat ki jongi bakin perkhat ba bakin petsani ba ka e ka ba ka e ka ba myat ya ka ri khasi jantia hi bar ko wai re lada ki ni ki amal e khasi jongi khasi jantia kia su tho ki dan ka jing su jung mat kanjin dala sok yangi ki samla khasi jantia bangin ya claim ya kata prapun 100% ka jing ya su tho jengmut jongki bat kani kawai kalong ba kinle ya ka ba kila kular yangi kena samla kena pule kila kular bakin penbet ya tak rutas sistem ya kalat aikam aijami kena te kalat aikam aijami kena ka along lengba ka jing su jongki kalat wan thaulat yangi bangin ya keni ya kata prapun 100% kata kawan haju te ni kwa ken ban ong ke ki long ki lai phun re mut ki MLA jengi mo ki bangi la jet ki bala ayu hi long bikin i ken bangi long ban om bikin nom iyu yang bangi long chuya sakma sho iyu long bangi yok kam yok jam bangi kiu mo kalak kai kajet bendrio jengi ro long don ki khana ro ki batrang ban puli ki lai puli tangba kabukul lang chushong hayem nama ki mi yok kam yok jam teng ibu kecing kerpat mo hiki bagi daki long dan assembly dan iyu untuk bikin siapa habnya yang keren ban om chushong klikti khu buat kabin tua ban ong minta jongki te se bikin pete minta jongki samna nomor bun ki samna ka long unemployed ki listrik nomor gajing bom dan kam la bun balai sulong sakma no sne stai ki light tulit ki ni tai ro ki kam yo jam kemud kalong pada kambiang kan ka patu tam kemudian kan long no ki kena ba puleru kan long no te jing tule